Kublai piwai kapriang subhai pi sa sin syakane ka Amen Faithful and True Channel. But hakane ka sngi sa sin hakane ka Early Church Fathers series kumot ki ka jinget jong ki kpa ki baningkong jong kabalang Kristan the Early Church Fathers kapamut kide ki bishop jong kabalang ki bishop ki baningkong ya kita yang Early Church Fathers de kino ru oi don apreng jong kine ki ba hap ha kakerdan Early Church Fathers kapam de ki bishop ki laban longkum ki dikon ru uwe na preng jong ki de Ephraim beri tang dikon tang ba lalong ubah hikai te uyok ya kani ka nam te ha kani ka si gipet ya kani ka city jong une uwe bishop upakerteng Ignatius bishop jong ka Antioch but ude bishop bala pau bah ha kitu ki spa snem ke paningkong pada kani ka city ke ba de syaki nong Rome ke bala tho ha ki snem và kisiong kasnem sispa sipau di kam dei tik to makide hakitu marjana itu kisnem sispa sipau edi hadin ke jingyap jong ukris te ha kanika city te ngin ya pule bad ngatarai ha kanika sngi ke bahabangan peniru ya kanika city akhamat jong pi panin ya pule lang rengkat bat ngai ya kene ka city panin pet ya kane di kane gede ka city hang ne kene gede ka city hang ne pila ban I ya kane dengan pelaj ya kene ka screen ha khamat jong pi dengan city ka ya kum ne wa yang ne pi hang ne ka don nomor san puar ka balong kum kalenong kene gede ka address la thok kum ne ka city sha ki Roman nga u Ignatius u bala khodru u Theophorus syaka balang ke balayo ke jing isnei na ke jing krau jong ukpa u bah klitam bat na u Jesu Kris u kun bamarwe jong syaka balang ke bala e bat layo jing syai kat kum ke jing e jong Kris jong Jesu Kris u blei jongi dakamon jong uta ubala thau bat lakwa ya ki baro ki badon sya kata kabalang kababat ya ka jing yalam lene presidency ha kari jong ki Roman kababit dor jong blei kabadei hok ban yo buram kabadei hok ban yo ka jing kerku kabadei hok ban yo jing yaro kabadei hok ban yo jing job kabadei hok ban yo ka jing pen khoi bat namar ba phibat ya ka jing yalam ha ka jing I bala ai kerteng ya phi da ka kerteng jong Kris bat da ka kerteng jong ukpa tu komen ko para ngi I hang ne swa bangin ya sakmat hang ne ya ka ke ba ngila ban kedau ru ba kabalang Kristan ka presidensi ngilaban ong ru ka jinglong khmat kadik berkabalang ka bayalam khmat hang ni une u bishop jong ka Antioch ong ya kata kabumut kumba kalong mentaru ba kanong yalam jong kaniam Kristan bar seperti kadai ka diocese jong ka Rome bat u nong sensyar u nong yalam bak maduru jong ka niam bat kabalang Kristan kepada Katolik mentaru udai u bishop jong ka Rome bat hangne une u bishop Ignatius jong ka Antioch u tho sya kane kabalang kabadon harum kabalong kanong yalam khmat nilai I mantan kabadai
hok banyo jingaro bat kumta terter ula ai ya ki jingaro bat kan nam bat ke jing itu bat ke jing pediang jong u bakane ka diocese kane ka balang harum kadai ke balong ke bahkamat presidensi kadai ke balong hajrong ya ki wei pat ki diocese kemudian hak pertai borok ke wei di nadu ki por ki baningkong kane kalong kacing pediang ba ka balang ka diocese jong ka rom kadai ke ba hakamatu but u bishop jong kata ka diocese udai upaningkong u bishop the first among equals labnong haktin pareng but kumta ka ni ka jing ong jong ki briu ki jing wa lai phujat jong ki nong wanra ya ka jing bom ya sngotu ba de ka jing kai ba jing batai ki ba dakumwe lene dakaba bakala ka pen sngotu bakala ya sibun ba ki kristan bat wat hadu ba ki klat na ka nyam bat ka balang katolik dakaba wanra ya ka jingmut bat ka jing sngotu ka ba kenriang hari apa ngerit pai sya ki nongrim jong ka jingim kristan hakipor ki ba mendang sedang ni siam ba kalong kaju ke balong mensua pat ke balong menta hapo ka balang katolik to ngin ya pej sakhamat ya kane ka city ngin pej biang sakhamat ya kane ka city tikum tu nangta yaka namar kata nga ai kublei haka kerteng jong uji sukris ukun jong ukpa sya kitu kibaralong kawei haka do bat haka mensim daman laka hukum barok jong u kibaladap da kijinge jong blei klem jing artatin bat kibala sya penkuj hakino kino ki jabo kiba nabar ngakermen ba pinyo ke jingkemen ke papura klem kano ke jingkle hau Jesu Kris ublei jongi pi klem pi hun ya uno henrei pilahi kai ya kiwepat ni i hangne pi klem pi hun ya uno henrei pilahi kai ya kiwepat kajing kuat jonga kalong tang ba ya ki ba pila hukum ha ki jing hikai jong pi kin yai ne bat kin yai trikam pe hang ne utho sya kane ka diocese jong ka rom hang ne utho sya kane diocese jong ka rom pi klam pi hun ya uno henrei pila hikai ya ki wepat ka hima rom u bishop jong ka rom ti dengan ya seperang ya kena kijing pule tang kawe duai nak kebentai jonga bangan yok bor hakamen sim bat hakamet bangan omlong tang ubakeren henrei bangan donru kamon banle bangan omlong tang ubalakot ukristan henrei ba enyalap sisya bangalong uwei lada en lap bangalong sisau Kristan dengan long ubala ban syakot dakata ke kerteng bat en nyau yang akum ubayaine hake jinget wat endang ngamlong su ubaim hakane ke pertei ngatho syaki balang barok bat ngakentu yaki barok ba ngan yap dakamon ngubha nakabenta ublei tang lada pim persyang ban khanglat yanga hangne kade ba ngan yap bangan yap dakamon ngubha nakabenta ublei tang lada pim persyang ban khanglat yakata di kendiat hangne une u Ignatius ula thok kumni namarba ya u la yalam na Antioch Sharom ba en pensitom ya u harom namar ka Antioch ka hapapo jong ka himarom bat namar ba u yai plau ya hikai ya jing hikai Kristan
ula sya pensitom bat la kem ya u bat mata udon hakalenti syarum bat syabon poi syarum ula da tho ya kene ke siti syaki de dengan ya syakhamat alor kene jing pule kene ke siti de nga kerpat ya pi wat le yang ada ke jing sebun ke bapoi syua kapor syak yang bangan syak bam daki merat khalau namar ki long kalenti jong aban poi syau blei ngalong ukeu jong blei badai ba en kthai yang daki biniat jong ki merat khalau kenang bangan kelalong ukpu bakoi jong ukris pe hang ne ngi i kene la tho sai hang ne tila pule ngi i ba ukwa ban yap martir ban syabam haki sing mar kata kade kerukom jing pensitom jong ki roman jong ki rom gentil di kene kade kata ingin ya syakhamat syakane ke jing pule ngam hukum ya pi kumbala le u Petrus bat u Paulus maki kilong ki apostol hari manga ngalong ubreu ubala syak penrem maki kilong ki palai luit henrei manga hadu menta ngadang long umrau henrei lada ngan syak sitom ngan long ubalai luit dau Jesu Kristus bat hau ngan mipat kum ubalai luit menta bang ngadang syak te kenjeri ngadang syak hikai ban omdon setia ki jingkwa shimet jonga ngamdon ke jingkwa ya ki bam ki bajot lemne ya ki jing ngubha jong kene ki jing im kene ri ya ki jin bam ki bajot lemne ya ki jing ngubha jong kene ke jing im ngakwa ya ukpu jong blei hang ne ai reference syaka gospel kum yu anis nong ban riu khot lai pulai ubalong kado jong u Jesu Kristus ubalami na usembai jong u David na usembai jong u David bet ngi i hang ni ngi i ke ngi i hakini kilain ngi i ya ka jing kentho le ne ke jing bu jong u ya ka Eucharis pokut u kren sapang ka Eucharis hang ni ban bam hi ya ukpu jong blei long ngakwa ya ukpu jong blei ubalong ka do jong Jesu Kristus kemut sapang ka Eucharis pokut hang ni ngi i ba ya katu ka ba ki Protestan ki ong bat ki nget bat ki hikai ya ki weru ban nget ba kai jing khawai utrai ke de tang ka dak ni ki Catholic ong katu ka Eucharis jing kenya Eucharis kam de ka dak hang ne ngi isai ke ne jing tho jing ki pa temen Kristen ki banikong hakas pas nem ke banikong hang ne pit ngili i ngakwa yo kpu jong blei ubalong kado jong Jesu Kristus ubalami na usumbai jong David nangta nakapanta ke jing di wong kumno nakapanta ke jing di ngakwa ya kasnam jong u kabalong ke jing i kabom jujot kabom juput ti kene kede kumta ka Eucharis hang ne ka long pura ukpu bat ka wine ka met bat ka snam jong Jesu da kene ke siti ke balong kot nga kerpat ya pi ban nget ya nga u Jesu Kristus un pensai ya pi ban nga keren ya ka jing sisa ulong ka syuntur ka ba omla ban syukur long ba jong u ukpa ula keren sisa ken mau hagi jing duwai jong pi ya ka balang hasiria kebamenta haka jaka jonga kadon ya ublei kum unong ap long brot jongka u Jesu Kristus rengkar berke jing i jong pi un long u bishop pa marwei jongka
Di kini kini ke city kini ke balengkot. But ha po kabalang ngiju pule ya kini city hakasngi ken mau burom ya haka feast day jong kini ke jingya gijing tho chpang ke jingyap martir jong une bishop jong Antioch. But tetapi ya gijing drodur chapang jong pinsu ya uwei using ubayeng ban kahaj ban bam ban trut ya une bishop jong Antioch Ignatius. But ngi hangne kumtu ya kitu kibangi la pule tela da pikwa sa ai comment hapo ngan sa ai ya ka link asya ka website sing sabu ya kan ya ka website da pikwa ngan ombu patang da ka diman ngan bu dia tu bakwa ya mano bakwa ngan sa ai ya kan ke jing tho kan ke city ha ka ktien khasi hoi ka pareng pilong besuk ban yo ki banang pareng ki bom danang pareng ba si bisa pa message yang lalu ni bisa pa WhatsApp ru yang but pi ha ki video ki badai ha ka retreat center pila ban ia ki nombor ki jonga pila ban wat hang tu lan ha ka website amenfaithfulandtrue.com pe jo nombor jonga hang tu tetapi kwa ya kan ke city lene kiwi pat ki city jong une Ignatius jong ke Antioch bishop jong ke Antioch pila ban wat hang tu de kumi kini ki video ya sam ya ki wei ki paralog ki parabangej kamtam ki parabangej Kristen ki bom de Catholic ru pa ya kini ki video bai ki wei ru ki video ki bari jong ke series early church fathers but bakin pu sangap lene bakin wat hidala deru da ka baki yok sai la baka basngap ya kene ke video but kene gide ikiba long haka history jong kanyam pat kabalang Kristen kamde keba bun kiba ong kede ki Catholic kiba shu thau start kede kiba don rupa nadu ka basdang jong kabalang nadu kabor jong ki apostol pat ki senran ki nong mi peteng ya ki apostol itu try unyarap yapi ban nyarap ban poi se ke jing sisa pat ke jing sisa kan sepelai lu yapi ku bless you bun ka por jong pi like subscribe pat share se ki parlok ki jong pi